Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ban penduna ya ka jingi lumpat ba haki jakayo khamtam hakum kani kapor ba ka sorkar kadang ek hontma persya ya uknyang jingpang COVID-19. UMLA jong kanong po constituency ba Meral Bonds Aim. Haka kat pratrik mentau nailar arajar arpau ula pli pajba ya ka way ka yaw step lani ka yaw delang kabaran hakasnong sari khushi marngar ka bahari boy district. Kumbalong menta kani ka yaw step kadon tang ka way ya ka balapan bet ban pelong hamadan mau speng. Kabaran markhab bat kasnong nongkra bat kasnong mauro kanang ban persuk ikinong rep ki basyong basa hakathai marngar. Hakani kasngi bala play pajba yakini kayo la sakhi langru dau MDC jong kanong po constituency uba balajit rani lembat kiwe pat kiriu rangba jong kathan marngar bat kinong rap ki balasdang ya ka khai pateng hakani kayo ngasngau burong ngasngau ik ya ke jinglong jong pi kum kinong song snong hang ne hapok marngar la ban ong ru ko pilalong tu nuksa naga benta kini kidong di sini ha kaba minang baniang hala ke jong ki kejak ki jong ni ti kadon ko khtin kaba ong ba ka yeu kalong uthit snam jong kayo kakot ba ti ong ru ba usurok udiu butlum andre ka yeu udiu uthit snam jong kayo kakot ngadu balawan kene ka khlam coronavirus apa ko patay bro ko way niramat sibun gijing om tang hapo sor ande wat sene gendong gijong iru nga nakaliang ke jong ki ka sarkar kira simkhia sikade hakumno bala ban pensuk ya ki patba khamtam ya ki nongrap ki jongi ki beran support nong gendong nakaliang dari boy district administration rangkat bat kinongni khmat kijongi ladang ambakla kaladon kumba sausin kajingnya keren kajingnya kendu ha kabangi perkhat nagabenta kumno ben pensuk yapi kum kipat ba nongrep namar ba ki marap ki maryang ki so ki pai kijongi ladang ngimyo ya kijaka bangindi kin sulong kijingle no kan long ka jingdu nong ka bakrau naga banta jong pi kinong rat tenat bani i yang kane kapor ya ga jing simkhia nakaliang jong girangba nong yalam jong kane gadong bakathan ga jong ni haka step ka ba kinong yalam nakaliang jong ka balang hang ni kirawan bani kendu yang ak masih benai menswa bani keren halor kumno banyo ban pli ya kaneka yo step bani di bani pet khamtam hagne kapor bagadang ni kesok turun bat kiwi de ki marap mariang gi jur gi ya ban ngadap de jing sokmen bani osngo wagatuka step bat nakaliang ge jong kiru kila simkhia ban penbit penbiang bani yo ya ki permission na district administration bat ban pendep ikiwi de kijing don kam kiba kum ka department ka health department bat ka sarkar hige betha na kapor sa kapor bat ngidon kumni ha kana ka step so ban ai kumlay kerpang ya ka mission jai fadar ya kabalang kibalong try ya kana kijaka kibal ai smobha bat ha ju kapor ya ga dorbar chnong sarikushi bat ya gador baraj hapo kajing pet kajing khmi jong sim yo garaj marngar ba kilala ban long ya kene ke yo step hang thi hanong po hapo mauro kade ka we ne ki jaka ki ba hakipor ki ba kade ka khlam jong COVID-19 kam part 1 kade ke jaka ka ba paro kinong song yo la kade na gide ki than la kade na ki than jong khra nong lemdo na sa than pamri o bat kam ta ter iju yalum hagatu gejaka ban penlong ya gayo khamtam haki benai kiba penni kinongrep ki penni sok turun mungkin ki benai ki ba menta
i banadu arbaje lai baje men step ka khapnya ka yo to moro handre na ka dau jong jingwan jong ne ka khlam jong covid-19 hagaba ka we na ki dau ki ba ka ne jing pang ka pur step ka dei da jingnya peniajan da jingnya kubelikti da ka jingnya pendemet ke jungi bat kamta terter hayo hahat ngina balat na ka hukum kata dei na kata dau bana kaliang jong sarkar kala perking bamdei bania lum sijaka umdei bania kublikti umdei bania dei gamet kapat bat kamta ter umdei ban peniajan dei nak dagadau kilami gijing betha hak keleng gari hak keleng ke perthei borok kawai ban piar na gijing lum pat ba step hakan ke jakaru fungsi benta bania don benta nagamta bania rap ya ginong di ginong pet gijongi bakan nong khamnya than kene kalailat marngar bakan nong khamnya than kano ke jaka kabagi nong di ginong pet ki saude bandi ya kitiar gitar gitu badeng nang takadau kabang idon hakan ke jaka nagam taban pensup ya kini ginong rep bat ginong di ginong khai gitu ni